Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula ong bahakini ki arposan snam ban wan jong ka jingla lut kari kan longkum ka kartavya kal ha ka ba kari ka labu hakmat ya ka kartavya lane ki kamram jongka. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula penyat ya ka jingyalang jong ka kinhun menteri ka balalong ha ka convention center ka badang shu dap day ha Pragati Maidan Hanongba Delhi Hinin Janmit. Kajingelang jong ka G20 Research and Innovation Initiative Gathering RIIG Summit bat kajingelang jong ki menteri katanat wat benya kelasdang hinne kesni ha Mumbai. Ke National Investigation Agency kelalap ya ka kstem ki lekno ISIS da ka bakem ya saungut ki basuba bagi penslur ya ki kamle no da ka hukum na ki ISIS. Ke Kanwar Yatra ka bakhat ar sngi ka bajulong man lausnam kelasdang hinne kesngi hakeleng kari. Ke Sarkar Uttarakhand bat Uttar Pradesh kila pin bet pin biang ya baro ki jingdon kam na ka benta ki nongyat pilgrim.